Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Myntri Rangbah haba phah khubor ha kawei na ki rynsan social media ten, u la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor kane ka jingjia bad ong pangnud ban tip ïa ka jingkhlad noh jong uwei u heprit na Meghalaya ha Karnataka. Nga phah ïa ka jingsngewlem sha ki bahaïing. U Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma ha ka sngi ba ar u la pynbna ban ai song jingïarap ba 3 lak tyngka sha ka ïing jong u khynnah skul 13 snem na Meghalaya uba la ïap na ka jingïatbih ha ka jingbam ha Karnataka. Kum ban shu pynkynmaw, uwei u khynnah shynrang uba dang 13 snem ka rta u la khlad noh ïa uba la tip kyrteng kum u Heprit Kerlong ba na ka shnong Lyndem, Pynursla Subdivision, bad 28 ngut kiwei pat ki khynnah jong ka hostel be-aiñ ba la pynïaid da ka skul shimet. Ki la shah sumar ha ka sngi U Blei hadien ba ki la ud ïa ka jingpang kpoh hadien ba ki la bam ïa ki jingbam kiba la sah na ka jingïalehkmen Holi.